Ka jingo ber ka buram nga ai shu blei bu khpa jingi u bhabneng nam ta gani ka por ka ba blei u ai nga gani ka lat ka bangan wan shapi lamba ka ktien ka jongu bat ko ki khon bi jong blei nga don ka khubor nga ktien ka jong blei nam ta ni u banai u ba khandai jong ni u snem arzar ar phuwei u banai September nganget bagani ka ktien ka jong blei kan pen shlore ka jing im jampi nganget bagani ka ktien ka jong blei kan ai man siem ye pi gani ka ktien ka jong blei kan pen shat bor ya ka men siem ka jong pi ya ka jingmut je perkhat ka jong pi ha gani ka ayom ka banga ma pi ngi don pinam u jisu trai jing u jisu Christ u ong ko ka ktien ka bodang don ha ka perthei ban nga kwa ban pen kan mau ai pi ka ta na ka gospel ka jong Yohanes kan long ka ba khan riu shwai ka bangan ya che khmat ka bangan plu man siem bat pi na ka ktien ka jong u Yohanes kan long ba khan riu ka khot ka ba lai phulai u jisu ong kum ni wangala keren ni kini ke ru hapi ba pin yo ka jingsuk hanga haga ka perthei pin yo ka jinjinjar henry to long shlur pi ngangala job ya ka perthei snga ba u jisu Christ haga por ka ba ukraini ki sanran ke jong u jisu u klem ongi ki sanran ba lara ki buat ya u kenom kendo jeng nane kenom mat ka jing jar ha ka jing im ko jong ki nane kenom ya lenti ha ka badai bat ki babon ki bala pan persha ka jing im ko jong ki hene u jisu la dep keren shai ki senran na do ka por ka bu jisu dan bat ki wangala keren ye ki ru hapi ba pin yo ka jingsuk hangas ngap ba bu jisu ong ba ka jingsuk ka ba pi wat ha ka jing im jong pi ka don ha u jisu Christ bat kata ka jingsuk karon hapo ka man siem ka jong pi ha kata ka perthei pin yo ka jinjinjar handai to long shlur pi ngangala job e kata ka perthei pi u jisu ang ba kata ka perthei kani ka ktien perthei ka wana ka ktien Greek cosmos ka bamot ha ka perthei ka bamot ha ka system jong ka perthei bon ke ban yang persha yo blei bon ke ban yang persha ya ki khun ke jong blei bon ke ban yang persha ya kita ki banget hau Jisu Christ ngap ha baru ang ba pin yo ka jinjinjar kamot pindot shibon ki jing le joga jing em ki jinjinjar ka bangini syam ha ka jing em jingi te henre u Jisu u ong henre to long shlor pi ngangala job ya kata ka pertai u Jisu ong ba ka nuku ka ba yang persha ya ka jing em pi kum kita ki banget hanga ngala dep job tiaw ya ki u Jisu ong sama bu try jing u Jisu Christ u klam ong banginom kendu jing riu ong ngang ong pi ngala job ya kata ka pertele ni ka nuku ba yang persha ya ka jing im go jong pi tangga ni ka way ka ba pi pirong ka man le ha ka jing im jong pi kum u banget hau try Jisu gare ka ni ga ba pinang ban kmi sha u Jisu Christ barabor haki ayom baro jong ka jing im jong pi bahaba ki jing ki wan ban telep ka jing im jong pi ki jing du men sim ki jing pen swai ki jing pen telot ha ka jing im ki jing pen du bor ki jing pen dum jing mut jing perkhat ki bon persha ka jing im jong pi nga kwa banong bah ka por ka ba kum ka ta ka way ka ba pi pirong ka man le kum u bangla nge hau Jisu ka re ka ba pin kmi shu Jisu unong penlong unong penjanai ya ka jing ka jong pi pilam ngimla ban len ba ngi em ha ki por ki ba hadu kata ngimla ban len ba habangi pech saudong ya ka jing long jing man ha ka perthei kat chika ba phai ngi de ka jing suda la ka long na ka jin sin char khadar la ka long na ka kam ka jam la ka long ha ki ba bon ki banta jo ka jing em ki ba bon ki brio ha ki sngi ki ya lamba ka jing here ka khubor ka ba bha ka de ka ni yang ngi ki balanget hau Jisu Christ yang ngi ki bla bu ka jing shania hau trai Jisu but kita ken ki ba nut ban bu ka jing shania hau Jisu Christ haki ayom ki ba kum ka ni nga kwa ban ong ba wat ha pedeng ki ki jing jong ka jing em pin long ki nong job kan ma ba namar ba Jisu Christ ula dap ong lupa to long shlor pi ngala job pe kata ka perthei but khnang ba pin yo ban mat e kata ka jing job ka ba Jisu ula dap job lut ke baro ha ka jing em jo pi ha ka jing ka ba pi kendo ka jing em pi pirong kam ban yai kmi shau Jisu unong penlong ber unong penjanai ya ka jing ke jong pi ka we ka banga don ha ka do not jong abang ni keren ba pi ne ka step ka de ka ni abang ni kendo shibon ki jing ha ka jing em jongi
Gijenge barabor habangi kendu akapor ka bangimpai perkat nane kalak banlong ka bangi tiap baga jenge ka badon saudong ke jengem gujengi barabor kini gijenge ki pentolot ki penswai ke jengem jungi ki penduk bor ki penduk mensiem ke jengem jungi bat ha pedeng ki ke bangi kendu ke jengem nganganget ya kini ka wei bat ngai iru na ka ktin ka jong blai bahak kapor ka bakum kata ka way na ka jing don kam ka ba ngi kum ki banget ngi don kam na ublay kada kata ka jing pen shat bor ka bawan na ublay ya ka jing em go jingi but ya kata nga kwa ban kren but pigui kon bi jong blay ba ka don ka jing pen shat bor ka ban na ublay lamba ka jing ai ka jong u ya ka jing em jong a jong pi ha bangi kendu ya ka jing e ka bangi ngin yaine ya ka bangin shakri ublay ngin yaine ya ka bangin buat ya ka e ka ba ula bu ha ka donut jengi but kam tam eru bangin mi sendon bangin light sendon nakata ke jeng kendu ha ka jeng im go jengi ka don ke jeng pen shat bor now blay but ka benta jengi ka dei ka bangin bu ka jeng nyet jengi but ka jeng kmi lenti jengi na ka bor ka jong u ngan pai chipi ka shri pol si kolosai ka long ka baning kong ka record ka ba khat way but ka ba khat ar ka ktien ka jong blay ka ong kum ni snga ba uong balapan klan da ka bor baro kat bakum kata ka bor ka buram jong u sya ka jeng yai sya bat ka jeng sya slem baro lem bat ka jeng kemen pina ma ka jeng im jengi ka way ka ba ngiron kam habangi kendu jeng e ha ka jeng em ka de ka ni snga ba ngiron kam bi ka jeng pen shat bor ka bawa nau blay bat ka ktien ka jong blay ka ong ba ka jeng ai e jong blay ka de ma ka ba pen shat bor ya ka jeng em jengi ka ba ai bor yengi ka bangin yai ne hapdeng ka jeng e jong ka jeng em bat ngin yai sha slem ru da ka jeng kemen habangi don ha ka ta ka jeng e jong ka jeng em ha ka jeng em jengi snga ba baru blay jengi na du ka testament ka borem ha du ka testament ka thmai ngan pen i phi ba de ublay uba e ban pen shat bor ye ki briu jong u ye ki khun jong u bat ki ta ken ki ba nget bat ki ba ap khmi na u ka kitab Isaiah ka long ka ba sau pho ka ktin ka jong blay ka ong kum ni ngan ka pen kan mau phi ka ni ka record ka ktin ka jong blay ka ong kum ni ka record ka ba ka long ka ba sau pho ka record ka ba art khundai ka ong u ai ka bor ha ki ba snow white bat ha ubam don bor upen roy ka bor ngap mai kata pia ka jingim jingi wong ba u ai ka bor ha ki ba snow white ba ka jing snow white ha ba ka wan ha ka jing mot je perkat la ka long ka jing snow tight ha ka ba kan jaman siem ka jing snow white ha ka jing mot je perkat bar ka bible ka ong ba le si piat lemba ka jing snow white ha ka ni ka por piat lemba ka jing bam don bor ha ka ni ka por piat lemba ha ka jing snow tight ha ka ni ka por nga kwa ban ong yi pi ba ka ktin ka jong blay ka ong ba u ai ka bor ha ki ba snow white kata ka de ka way ka ba pi pirong kam ban kmi show jisu mo ke kitab sam ka ba shis par phoi ka ong bong ba gom gini ngan pen kan mau ya gini ka ktin ka jong blay nam ta ki ba buon ki baran hang ni nga ba wong bangan kmit ya laki kmat shakilum nang no kan wan ka jingarap jonga ka wan na utrai ubala thaw ya ka beneng bat ya ka khando pila ma ka jingem jingi ka jingi rap bat ka jing pen shat bor ka jingem jom pi ka wan ken da ka ba pi pai da ka ba ki pi kmit ya laki kmat jom pi shakilum bat ka testament ka ba thmai utaulum uri ulum kalbari ka ba ujisu utrai jingi ujisu ula keu halor ka ding pna ula sha e ka pop jingi ula sha e ka jing pang jing kro bat ka ktin ka jong blay ka ong ba ula keu halor ka ding pna bat ke baro ka balong persha e ka jing jingi ujisu la ket alor ka ding pna ndai ta kata ba ktin ge jong blay ka ong ba ujisu ula chate chen nyamra bar upen jot iki bor jing dom baro bat ang ta umi kum unong job bar usong ka kti ka mon ka jong ukpa kata ka jing job ka ba utrai jing ujisu kres u ai ka jing em jong abat jong pi bat ta ka man ka por ba ngi kan do jing e ka jing em man ka por ba ngi snow white ngi snow tight ngi snow do bor ka jing em jingi ngi haban kmi shakata ka ba
Jisu ula dep le arajar snam munchwa haga por ka bo kiu hau lom Calvary nam ka jing em ka jonga ba ka jong pi but ka jingai e ka jong u ka dei makaken ka ba pen shat bor ka jing em jingi hapdeng ka jing e jong ka jing em ka bangi kendo ha ka jing em wong u ai ka bor ha ki ba snol white but ha u bam don bor open roy ka bor le si birana pedeng ka jing e pi ong ngam sngo don bor shu namar ka jing e ka banga kendo ha ka jing em nga kwa ban ong ba uri u blay uban ai ka bore pi wang wat ki samlai kin sngo white but kin sngo tight but ki rang samlai kin kelon koi khot ka balai phui kong handai kita ki ba up kmi eu trai kin pen thamai bor kin hair sha jong da ki thap nyang kum ki klieng kin mare but kin om sngo tight kin yai but kin om sngo white ka kteng ka jong blai kong pi nga kwa agni ka step ye pi ba pin le ni ka way but am tau nu banai September barok ka way Keliang ye kata kejeng telot bor jong pi da kejeng pensat bor ka bawan da kejeng ai kejong blai ye kata kejeng bam ye kata kejeng snow luat kejeng do bor kejeng snow tat yan jong pi nga kwa benong ba pen keliang no da ka ba pi pen thamai bor li da kata kejeng ai kejong blai da ka ba pi kmi sha kejeng em kejong u sha bang no pi ni go way Pi ka ktien jingai e ka long ka bariu spa hadu kata haga Bible but ka don shibun ka jing tre jong ka jingai e ka jong blay ka baningkong ka jingai e ka jong blay ka di maka ka ba pen im yingi bangi khot ka ga saving grace na ka jingai e ka ba pen im yingi da ka bangi nget hau Jisu but ka jingai e jong blay ka thau thmai ka man siam jingi ka jingai e ka jong blay ka pen long yingi ujing thau ba thmai bala penlong ki khon ke jong blai ka bar ka jing ai ka jong blai ka ba pen shat boringi ka ban im ka jing im ka ba riu blai ni ka jing im ka ba khoi ka ta ro ka jing trei jong ka jing ai ka jong blai ha ka jing im jongi ka ba larangi nang ban pendem sha ka ta jing ai jong blai ka ba trei ha po ka do not jongi ka kwa panong ba ngi la ban im ka jing im ka ba riu blai ba ka ba khoi what happening ka protei ka ba kenriang bat ka ba mutlop kan ni ni kabalai ka jing ai ka jong blai ka deiru kata ka jing pen shat bor ka bawa na u blai ya ka jing em jong u bangai but ya ka tang akran bat pi ka step na bar nga i ka ni sngi ba ka wai na ka jing le ya ki khon ki jong blai ka ba soitan but ki ha ka protei ki persangkat bala ban pentelot ban penluat ban pendu bor ka jing em ban pendu men siam ka jing em jong pi ka ba pinom la ban kle ka ba pim kwa ban yeng pim kwa ban ya chaprang ban shakri u blai na mar kita ki baro ki long kum ki ba ban ben ye ka jing em ye ka jing mut cha perkhat jong pi hare ka ni ka way ka ba pirong kam man le ka jing em jong pi da ka ba pi kmi sha u Jisu unong penlong unong penjanai ka jing et jong pi singap bangat nganong pi ngan puli na ka testament ka borem ki ba bon ki de khot ngarang yo por ban puli ki ni ki khot Handai nganom yo lot ban puli barok kini ki khot pi Nehemiah ka long ba pra ka de khot ka ba shipo ko ong no ko ka jing kemen ka jong utrai ka long ka bor jong pi kan ma bai kini ka wei ba pedeng pi kan do jing e ha ka jing em wat num klet bai ka jing kemen ka jong utrai la tap ha ka do not ka jong pi bar ka jing kemen ka jong utrai ka de ka maka ken ka ban ai bor ka ban pen shat bor ka jing em jong pi but ha ba ka jing kemen ka jong utrai kam de ke ka ba pihak ban persang ban yo ya ka de ke bala don lupa po jong pi but uri we ne ki so jong ka men sim jong pi hane ka we ka ba pirong ka man le kumu bangai ka de ka ni de ka ba man ka por ba pi kmi shu Jisu unong pelong nong penjanai ke jinget jong pia pedeng ke jing jong ke jing em kata ke jing ai jong blai kan tre hapo jong pi ban ora kata ke jing kemen hapo ka dok not jong pi kata ke jing kemen ke jong trai kan pen shat bor ya ke jing em jong pi hallelujah sngap ba ke sam ka balai punyo ka de khot ka balai pu khandai ngan puli pi ka sam ka balai punyo ka de khot ka balai pu khandai ka ktien ke jong blai ka ong kum ni lai punyo lai pu khandai Gong Henry ka jing pen im ka jong ki bahok kalong na utrai ulong ka kut baskem lani ulong ka bor jong ki haka por ka jinjar skap bai kata ba ublei ulong ka bor jong pi hapdeng jong ka jing hapdeng jong ka jinjar ulong ka kut baskem jong ka jing im jong pi ban ai bor ye pi ka ba pinum pinyat shakmat pinum kenran shadia na ka jing im jong pi haba pi kan do ka jing ka jing im jong pi ka kitab proverb kalong ka ba arpusau ka dekat ka ba shipo ka ongkum ni
Sengap ba kitab Proverb kalong ka ba arpusau ka khot ka ba Shipo ko ang laramen tat yan haga sngi ke jinjar ka bor jong me ka long ka baret pinam ka tari ka way balarangi tat yan haga sngi ke jinjar ka bor jongi ka long ka baret hari ka ba sngo tanat ka long ka ni ka way ba ublay jongi ba pedenggi jinjar ka jing im ka bangiyat ukwa ban pensat bor ka jing im jongi bat ka way ka banga mapingan ka ban le kum ki khon ka jong blay ka ka bangin pet yala ka jing im jongi barabor man like sngi shau trai jongi u Jesus Christ pinam pinon kami ka bor na ublay ha pedeng ke jingale jonga jinget bat ka thma ka bakan jaman sim ha ka jing im jong pi kata ka way ka ba pinon kam su thu ba kum ki banget pinon kam ya ka bor na ublay ha pedeng jonga jingale jonga jinget bat ha ka thma ka bakan jaman sim ha ka jing im jong pi sha bang nong pi ka ni ka way babara bor kajing tat kapenlong kau puat yang ibaro ketin parengong fatigue makes coward of us all bahabangi tat barbor kapenlong yangi bangin kenran dadian kapenlongi bangin kau puat kapenlongi ka bangin la bantor syakmat aga jing im jingi bat barbor u soitan pitip nem u ya le ga jing le ka ba kraw tam go jong u ha ka jing im jong ki banget ki ba tat nga kwa banong Habaka jing mut jing perkat jing ke tat habaka jing im jing ka don ka jing snow white de ka por ka ba kum ka tau setan unang yo bor ya ka ban le don bor ka jing im jing pi ta ka daw ha ka jing im jing ka ba man la ka sngi ngirang kam me ka jing pen shat bor na u blay ka jing ai ka jing u bat la pi don kam me ka ta kan mau ka don ha Jesus Christ Karena Jesus Christ uban pensat bor ke jing im jp malaga sngi pinam kani ke jingai e ke ba pensat bor ka de kani nga kwa ban ai ke jing batai khandiat e kani shwa bangan penkot kani sngi kata ka jingai e ke ban pensat bor e pi ke de ka bor ke jong ublay ne kata ka jing penla ke jong ublay ban ai man sim ye pi ban im ke jing im ka ba job ban sanshar halor ke jing e bat ki nugi jing le ke ba wan persha ya ka jing im ke jong pi ka jingai e ke jong blay ka ba pensat bor ka de maka ken ka ba pensat bor e pi ka ba pen num sha job da ka bor jing dom ne ka nunu ka jing e ka ba wan persha e ka jing im ka jong pi ka jingai e ka ba pensat bor ka jong blay ka de ka ta ken ka ba u blay u pensu thiet ya la ka bor ka jong u ha ka min sim jong i ka ba ngi nginum tolot bor hane ba ka bor ka jong u kan yai tuot ha ka jing im jong i ka ba man la ka sngi pinam ka jingai e ka jong blay kare maka ka thmei jong ka bor jong ngi ki banget kare maka ka ba aiman siemingi kare maka ka ba pentengen yangi ha ka por ka bangi kendo jinjar ha ka jing im jingi ta ka dau phim dei ki ba klem jing yarap kan mau ba ha ba pi kendo jinge ha ka jing im pi ya lamba ke jing jinjar kan mau we ni ka way ba phim dei ki briu ki ba klem jing yarap ka jing yarap je pi ka wan nau blay ha ka way ka ba pi birong ka ban le kumu banget ban khmiet ya la ka jong ki khmat Sya utaken ubalong ka bor Sya utaken ubala ban yarap ia ka jing im jong pi ngan puli ni ka dekat ka bakat du jong apostle Paul ki Philippi ka long ka basau bar ka shiti ka jong Paul shi ki Philippi ka shiti ka ba apostle Paul udan ha ka ying bendi bat kani ka shiti la ong ba kani ka shiti la pi puli bania abana ka tien ka jong blay ka shiti ka ba bon tam ki the cot bible ki bon ba ki the cot bible ha ka ba apostle Paul ukran chpang ka jing kemen ka jong trai bat nget ba ka jingai e ka jong blay ka ba pensat bor ka jing im jong apostle Paul ba pedeng ki jing e jong ka jing im uyai sha slem bat kata ka jing kemen ka jong ublay ka klem rengat na ka jing im ka jong u bat pitip na mingi ni ka way bala ka jing kemen ka jong try ka rengat ha ka jing im jong pi de hangta ki bor jing dom ki yo ban le try kli ka jing im jong pi de hangta ken ka ba pi pim la ban yat chakmat ha ka jing im jong pi ha ba ka terkhong ka jing kemen ka jong try wat sha ba ka jing kemen ka jong try kan lep wat sha yo syaitan bantu ka jing kemen jong try na ka jing im ka jong pi ban sumar kan diang ye kata bat ka way ka long ka way na ka ba phila ban le kata ka de ka ba phikmi chu jisu nong penlong nong penjara ka jinget jong pi Philippi long basau ka khot ka ban khat ar ska ba ong kum ni khat a khat lai ngatip kum no ban penpo bat ngatip kum no ban sngodap kerhai ha ka ek bat ha ki ek baro ngalanang ye kata ka boj ban sngo kedang
ru bat ban sngo tngan ban sngo dap bat ban sngo kurdu ngala ban le eke baro hauta uba pensyait bor nga siapa Apostle Paul uang ba kata ka jing pensyait bor na ublay kam day tang ka jing mentoy yengi henry ka day ka jing don kam yo bangay siapa habang iyo ka jing pensyait bor na ublay kam day tang ka baka penmentoy ka jing im jingi henry ka day ru ka jing don kam ye ka jing im jingi ka baman na ka sngi ye don kam ye ka jing pensyait bor ka bawan na ublay baro Apostle Paul uang ba ngalanang banuhon ha ka jing im jonga hapdeng ki jing ka makendu hapdeng ka banga snow kedang ha ka por ka banga snow kengan haga por ka banga snow dap haga por ka banga snow kerdu ha por ka baka nugu ka banga lenti haga jingim jonga wa ngalala banle ike baro ngalala ya ka bangan yaine haga ngalanang ban snow hon haki por baro ngalanang ban bat ya kita jing kemen ka jong blay haga jingim ka jonga wang da utaken uba pensyait bor ya ka jingim ka jonga sngap hai ka ni ka way don ki brio ki bas ngotu bakala balada pi don ke jinge bat papiya ya ka mon ke jong blay ba kinnum kendu jinge aga jingem jungki don ki brio on amesi sin don ki brio ki bas ngotu bakala balada pi don jinge bat papiya ya ka mon blay ba kim dei ban kendu jinge ndai skap bai kene we u Apostle Paul u don jinge u Apostle Paul u ya ka mon ke jong blay henry wa Apostle Paul u kendu ke jing henry ha pedeng ka bu kendu ke jing jinjara ke jing im jong u kade kata ka jingai ke jong blay ka ba pensyait bor ke jing im jong u ka ba man la ke sngi nga kwa nong ipi ba snga ba la ka long ka ba shishai ke jing im ke jong u Apostle Paul ba umat ke ni ke jing pensyait bor ke jong blay ha ke jing im jong u kan long ka ba shishai ke jing im jong piru ani tanggani ka way pirong kam ban nangken ban kmiet ya laki kmat sya ujisu kata ka de uta ujisu de mo utmei ka jingai ke jong u ka de ka tmei ye ka ban pensyait bor ke jing im jongi haki ayom baro jong ka jing im ublei jong ka jing suk on kur kui pi un ai bor pi nge ke ne ka kubor kan ai bor ke jing im jong pi pinum kan randa din wala ha pedeng ke jing ke ba pi kendu ke jing im le si pila banong pas pim sung thu ke jing ke banga kendu nga kwa banong ba là ngangam sung thu ke jing jong pi don uwei ubala ban sung thu utau de utrai jong pi u Jesus Christ but udan rengkat ba ke jing im jong pi ke ktien ke jong blay ko ong ba haba pi ya lembai ke jing jinjar ong ngan long rengkat bat pi bat u ong ngan pelat ye pi ngan pendon buram ye pi ke ktien ke jong blay ko ong ta kam ong haga por ka bu Apostle Paul kun do shibun ki jing ke jing im jong u blay u klam ong yu ba memen light na kita ke jinge ublay ong ini ke way haba kundo jinge uang ba kata ka jingai jonga kadap biang yami haga jing tolot jong me haba pi sngo tolot daga bor la jong pimla ban le kata ka jinge ka pi kendo ka jingem kan mau ban bu ka jing shania jong pi haga ta ka jingai jong blay ka ba pensyait bor pi ka jingai jong blay ka ban ai ban siem ye pi ya ka ba pin job ke jing bat kata ka jingai jong blay ka ban ai bor pi ka ba pin senshar ya ki jing ya ka no ka ba yang persya ya ka jing em jong pi kum ubanget kan mau ba Apostle Yohanes uang uta uba uba don hapo janga ukam krau bani uta uba don ha ka protei kan mau ka ka bor ka jong blay ka batray ha ka jing em jong pi bat nga duai ba uni benai September no benai ba pipin mat ke jing pensyait bor ka ba pla ka jong blay ka jing em jong pi man la ka sngi ka jing em jong pi dei tang ka sngi u blay dei tang ka sngi ka ba kerpang ka ba pi mot penyok ka jing pensyait bor no blay henry haki por baro jong ka jing em jong pi man la ka sngi kat ba pilang ring men sim ka jing pensyait bor ka jong blay kan tuot ha ka jing em ka jong pi nang ban kmi shau jisu ke khon be jong blay mo u long ka bor mo u long ka thme jong ka bor ka jong pi nam ta ka buram ka jong trai amen.